Kakur renta thiang hapo kasyatri jongga renta thiang foundation kabalong ka trust committee jongga dorbar kur renta thiang hadin bakalayo ban kenerkti da ki jingerap syaka all Meghalaya Asha Union da ki tiar jingyada na ka jingbit jongga jingpang COVID-19 sa sisin pat kene ka foundation kalami biang syakmat banno jingerap da ka basenyang biang da ki ju ki jingerap kata da ki PPE ki gloves bat ki face mask sya ki nong tray asya ki badai na ka kur renta thiang ki badon sya ki santli ki area ki bakentup ya ka nong tliu area ka mairang area ka nong khlau area bat ka kenshi area la ki dei ki bahap apo ki CHC ki PHC la ne ki sub center kene ka kenhun ka bala lej ban le ya kine ki kam le isne ya ki asya kala lej ha ka 800 trek ubnai me 8000 arphoi Hakaba lailam daw managing director ka foundation uba bantay renta thiang rengkat ru da ka jingya senran lang jong ki member ki bakentup ya ikong pris kila renta thiang iberi treasurer uba Richard renta thiang bat uba one kid renta thiang ki bedai ki executive member kane ka foundation kine ki nong yalam karanta thiang foundation kilaong bakalong ka bae ya kakur ka barit ban penpoi syabaro ki asya ha ka jela ya kine ki jingerap hendrei leng ba jong kene ka khubor na kaliang jong ba bantai renta thiang ulaong bakidon hadu kumba hendru hajar tam ki nong trei asya ki balong ki nong trei ki ba khmat ne ban ya kendu ya ki bayo ya ka jingpang COVID-19 nalor ka taru ha ka jingsiu ka barit ka bakiyo bat ka jingtrei ka balong kum ka jing IT yala ka met bat ka mensim na ka benta ka kot ka khya jong pai ba ka jela kumta kalong kabadon kambha hadu kata ban phalem ya kasanyang na kapanta jongki khnang bakin nangla shushu bantrei kham janai badru bakajala kandon hapneng ga jingsong suk ban lait no na kane jingpang COVID-19 kum karan ta thiang foundation ikit bak ruang ya paro ki para kur ki jongi ki batrai kum ki asha ya shakmat trai ya ka kam ko jongpi waddo nasem midon lam ka tapi kum ka kuri para ko ni karsam ya pi hakano kono ka jingi sham bat ka jingi kudu lawan mentak sengi ladu nanong kleo lawan ai masih ki asya ki jongi ladu nanong kleo na laimer na po normai ki bahap haki ladu moblei bat ki ki jaka mairang bat mentang idon hakane rangkat bekini ki asya ki jongi ki badai na kane ka kenshi area idon rangkat bekini ki asya ki jongi mentang ne apa kenshi area ki batrai hakane ka hakko ka jingpet jang ka kenshi PSC bat ni misalnya yang sekiwepat ki jaka bangen yo ya ka penyerap ka kum kan kum kini ki jingrap ki jungi yala ki jung parakor ki prajat ki jungi dan nama kata ngi don hangne mata bat misalnya yang sekiwepat ki jaka bat kane kamdi ka jingkut ka jungi ya kane ka jing ai ki jungi ya ki asha ningi na ya beteng ru na ko ka por om tangi ki asha ya ki weiru ki parakor ki prajat da ki mde ki parakor ki jungi ru la da ki don hap deng ka jing ka ba pia kendu pila ban tip sangi ka kurun changilang balakloi kum ka renta thiang foundation ban kner kilang ne phi ban lang ka umjer ya ka jing dan kam ka jong phi de nama ka tangi pha ya kane ka khubor long ki bala lo dan pentet ini ha ka fidan hapeng ki jinge ha ki jing sam ha ki jinge kenduk ka jong phi ha kana ka benta jang ka jing em ka jing na kaliang jong ka renta thiang foundation yuan ra ya ka jing khlei kerpang ya baro kinong trai jong ka kot ka khya ki badan ka benta ka jing khlei ban trai ban yarap aku bakum kene kapor jam kacingele presya ban penduna lane ban pendu ya ne yang pang covid arja ka kendai ka bang tiap kum karan ta thiang foundation lala ya ka ban ya lenti da ka jing kersan jong ka darbar kuran ta thiang hi para koi ban gisngumo isya ka darbar kuran ta thiang ka jongi limba ka jing alam limba ka jing beten lenti ka jong presiden rong ba jong ka darbar kur ka jongi obe alam ingi pada bapen ilenti ingi kumno bangin ng perkhat laning imudder laning imkinekti tangila ka jong prakor de bangin phairu shi imlang salang bat kane ka jingmut kala pala ingi kum ka renta thiang foundation ka baging yo ha kane ka arsotrek mentaw bunai bagi yo ban sam ya ka jing no sniang ka jongi wat la kalong kabaret sa ka all Meghalaya Asha Union bat kane nila ya kran bat ki kalong bakin penpoi sya kita ki asya ki badan kam bangi sngutho bangin mla ban yarap ya baru ki asya ki badan kam Meghalaya ka jongi namar ki don haduk ka bah hajar tam ki asya te ka bo jing namar kalong sal lendat ka bor jong ka jingla ka jongi kum ka kor namang sngoto ba ka kor ka jongi kam de ka kor ka ba bit ka ba am de ki de ka kor badan kam sim ban trai ban yarap ya ki badan kam namar kata hadin bang ayo ban yarap ya ka all Meghalaya Asha Union iwan manta kasngi bat ngilet keleng ki jaka manta kasngi
ya ka bangan samro ya kini ki PPE ki gloves ki mask bat kiwi de jendan kam na kumta ki asha ki badai na ka parakur ki parajat ki jongi ban same ki bakin long ki balapun kre na kumta ka jong tray ka jong ki ni sungtho baki don ki jaka ki bam patpoi kini ki corona patpoi ni kalong pun man ka jipun kre nam ta juki oi tum karan ta tiang foundation idan ka jing snodiao khndiat namal balai bang nyimla ya kaban kinerlut da ki kiti ka jongi ya ki asha ki badan ki snang ki taw ni snotho ni dan ka jing snodiao namar bangi ai tangi parakur ke jongi kat bai kiwe pat nyim ai ha kajuk ka blok ha kajuk ka area handai namar bangi ilang tang ka kor ka baret ni persang ban ai shwai le ka jongi kor hatin bangi la ya ban ai ya ka union ngi kerman bak ngin sala ya ka banang ya beteng ya sangti ka jongi banang kener susu sa kiwe pat ki badan kam ya ka jongi rap bat kanel ese kanong ka duksaro baki wairu ki parakur ki prajat baki nyami syakmat hakma kum kana kapor om tang ki kur ki jat me wat ki balang wani ki kun nyam ki la bande kata da ka baki nyesnok tilang hakma kum kana kapor ban ya lang ban ya khon lang penduk pendam ya kana ka kenyang jepang COVID-19 ka bangi jutem namar kata kum karan ta tiang foundation ikit bak ruang ya paro ki parakur ki jongi ki watrai kum ki asha ya syakmat trai ya ka kam ka jongpi waddo nasem midon lam ka pati kum ka kore para ko ni kersan ya pi hakano kono ka jingi sam bat ka jingi kudu kudu lawan mentak singi ladu nanong kleo lawan ai masem ki asha ka jingi ladu nanong kleo na laimer na po normai ki bahap haki ladu moblai bat kiwi ki jaka mairang bat mentang idon hakane rangkat bekini ki asha ka jingi ki badai na kane ka kenshi area idon rangkat bekini ki asha ka jingi mentang ne po kenshi area ki batrai hakani ka hakwa ka jing pet jang ka kenshi PSC bat ni selek yang sakwe pat ki jaka bangen yo ya ka penyerap ka kum kani kum kini ki jingrap ki jungi yala ki jung parakur ki parajat ki jungi dan nama kata ngi don hangne mata bat ni selek yang sakwe pat ki jaka bat kane kamdi ka jingkut ka jungi ya kane ka jing ai ki jungi ya ki asha ningi na ya beteng ru na koi ka por om tangi ki asha ya ki weiru ki parakur ki parajat da kimdi ki parakur ki jungi ru lada ki don hap deng ka jing e ka ba pia kendo pila ban tip sangi ka kurun changilang balakloi kum ka renta tiang foundation ban kner ki lang fi ban lang ka umjer ya ka jing don kam ka jong fi dan nama kata ngi pha ya kane ka kubor long ki bala lo dan pentep ini ha ka fi don hap deng ki jing e ha ki jing kisam ha ki jing kendo ka jong fi ha kana ka benta jong ka jing em ka jing